Balei me synriah? Why did you sneeze? Namar nga sngew khriat. Because I feel cold. Me la dih kiad ne? You drank alcohol. Nga jhieh ha u slap. I got wet in the rain. Me la dei ban phong jajri. You should have wear a raincoat. Ngam tip ba kan sa slap. I don't know that it will rain. Lashai ngan ym lei lei shuh. Tomorrow I will be okay.